Ya poino syaga nega benta bangin ya sedang ya nega subjek kabat mai haga nega Bible study ka jongi te kini ki por baladep ngiladep ban ya keren kumto syapang ka jingbot ya ujiso ngiladep ban ya keren ya kata ka subjek syapang ka jingbot ya ujiso te wat ai baki ki bangila ya keren kin syukut tang haga jingtho Henry ai bakin dalong ka bor ya ka jing jongi ban kersyan yangi bangin bot yo jisu hado ka bakot jong ka jing ka jongi ken te ngala perkat la puson ngenget bakadei ka jing alam ka jong belai ngaperkat ka pat ka subjek ka bangan ai hapedeng jongi bat ngin ya sedang mentagamet ya ka subjek ka batmai Ublay ulay alam ya ka jingmot jing berkat jonga bat ka subjek ka banyan ya sedang menta namar kata kalong syapang kisngi kibakado kata kalong ka subjek ka bangakwa banyan ya keren kisngi kibakado kisngi kibakado Kata kalau ke subjek kaba ublay ulabu haga dok not jonga bat ulapen ngauro hanga bagi dai ban ya keren ya kan ke subjek syapang kisngi kibakado don teng teng bat om tang teng teng yo lese kalong ro barabor bangi kum klet bangi im hakisngi kibakado kajing klet jongi Wat ladangi ken mau ro syuken mau tangkum tu henrei ngim kam dayok jaka haka jingbot berkat jongi bangin ken mau sisa bangi im hagini kisngi menta ki balong kisngi ki bakado tedei namar kata-katau kalau enggak badan kam bangin ya keren syapang kisngi ki bakado bat habagi pet habagi pai syaka jinglong jingman jong kene ka perthei ka bamenta nadong syadong nadu naying hadu habar halaka jong kari syaka perthei barok kawei habangi pek ya ka jinglong jingman nganget babarok nangi habangi syem ya ka Bible bat pulero ya ka ngisyam bangi don menta hagisngi gibakado te kalong namar kata ka don kam yangi bangin ken mau ban ya puson ban ya pule ban ya penlet ya ka jingmot berkat jongi haka baya dei bat ngene ka subjek syapang kisngi kibakado tongin thaw shwa ya ka jinglam phrang ta thaw kumne Tangan ayat dah kena kekentian hamba sedang eschatology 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 kadai ka ktin ha ka theology eschatology kadai ka ktin ha ka theology ka ba theo syapang ka ba theo syapang ka jingpule ya kisngi kibakado kabatheu syapang ka jingpule ya kisngi kibakado lane ya ki kibakado lane ya ki kibakot
to balai nga ay kato namar ba pidai bantip ro kendiat syapang kata ka kentin om dei ban yasa din mo tongin tip ya kane ka kentin haka theology ki pendon kam ya ka kentin eschatology haba pule lane haba ya keren ya ki ai ki badai syapang ki sngi ki bakado lane ki ai ki badai syapang ka bakot jong ki ai ka bakot jong kane ka pertai te to kato kalong tangkum tom don ai bangin daya batai benia te next line phi tho ha bangi yo i ki ai baro ki baja ha kane ka pertai ha bangi yo i ya ki ai baro ki baja ha kane kaperthai koma habangiyo ki ai baro ki baja ha kane kaperthai koma don bun na pedeng jongi ki bakali don bun na pedeng jongi ki bakali ai semikolon dan pun na pedang jongi ki bakali ai semikolon hang to hato kine kiladei shisha kita kisngi bakado hato kine kiladei shisha kita kisngi ba kado dak jingkali hatu kini kiladei shisha kita kisngi bakado dak jingkali to kado spelling daudi bejmam dan ti yang to KHAD DUS penbej ya kata yodon ki ba ai dauti te kaniga paragraf ang ni kaong habangi yo i ya ki ai baro ki baja hagane ka perthai don bun na pedeng jongi ki bakali hato kine kiladei shisha kita kisngi bakado kata kalong ka baro ngikeli kata kacingkeli habayo i ki ai baro ki ba iper ki ba ipla lada pai hadu gajing start gajing nang jong ki breu lada pai hadu gajing long jing man jong ka perthai pai nadong sadong pai si gijing sneu pai si gijing chia ki bacia ngimla klam da kali bat ong hatu kini kila dei sisamo kita kisngi ki bakado next line ka bible kala keren syai hasibon ki benta syapang kisngi ki bakado ka bible kala keren syai hasibun ki bentang syapang kisni ba kado ka bible kala keren syai hasibun ki bentang syapang kisni ba kado te kata gade gajing lamprang kata gade gajing lamprang kaba ni akaren syapang gini kisni ki bakado ka bible kala keren syai hapdeng ki jingkeli ki bami haga jingmot jing berkat ki bawan haga doknot ga jongpi bangi pej bat ngi yoi kini kisni ki bangi em ngi perkat bahato kine kiladei sishamo kita kisni ki bakado tongin kan mau baka bible kala keren syai hasibun ki benta ki bangi syam haga bible hibaro kawe ki babun ki benta haga bible la keren syapang kita kisni ki bakado te ka point ka banengkong main point 1 kato kade ke jing lamprang tengin ya point she ka point banengkong ki kita kisni ki bakado tangi dei man sino tho syaya kata
Ki A kita kisni ki ba khado. Ki A kita kisni ki ba khado. Ki ni suang sni khado. Ki A kita kisni ki ba khado. Kata ke deka jingkeli. Nado meno kita kisni ba khado. Hado lano kita kisni ki ba khado. Namar man la kapor ngi pendon kam ya kene ke kenten. Kisni ki ba khado. Teki A kita kisni ki ba khado. Teka cuma kalong. Tho next line. Kisni ki ba khado baka Bible ka keren. Kisni ki ba khado baka Bible ka keren. Kidei kine kisni kiba ngiem mentah. Kidei kine kisni kiba ngiem mentah. Kiba haswa ka jingwan pat utra Jesu. Kiba haswa ka jingwan pat. Kiba haswa ka jingwan pat utra Jesu. Pila daan sujubab lengkot bat kelum. Kisni ki bakhado kidei kine kisni ki bangi ementa. Kisni ki bahaswa ka jingwan pat ka jong utra Jesu. La ban ong da ka basyai ba kisni ki bakhado kidei hi kine kisni ki bamanga bat mafi ngidon bat ngi ementa. Tedei namar kata-katau bon sen ngi joong bangi em hagisngi ki bakhado. Lane ngi don menta hagisngi ki bakhado. Kisngi haswa ka jingwan arsen. Lane haswa ka jingwan pat ka jong tra Jesu. Ngila don hakita kisngi ken menta. Tiban ya keren benia ban batai benia ya kita ki ai baro kada simpor sibona. Namar ladangan pen pi ya ka jingyo i ka jong u Daniel ya kisngi bakhado. Ladangan pen pi ya ka jingyo i jong Ezekiel ya kisngi ki bakhado. Ladangan pen pi ya ka jingyo i ka jong kiwei ki syakri ke jong belai ki nong ya thulupa kita kisngi bakhado. Nginam la syo ban penkot ya kan ka subject syapang kisngi ki bakhado. Ki don ki jing ya thulupa ki bau belai uladep man ya thulupa na do ki prophet jong ka testament ka barem. Ha ka bau belai ula ya thulupa syapang kisngi ki bakhado bat ka por jong ka bakot jong ki ai baro. Tedei namar kata-katau kelum ngawan ra hangne hagarukom kabangin yes ngau thulang bakisni ki bakhado kidei kine kisni ki bangi ementa ki bahaswa ka jingwan pat ka jong tra Jesu. To banang syai syuk ngin tho kumne. Next line. Don ru ki babatai. Don ru ki babatai. Donru ki babatai baka jingken ya kisni ki bakhado ba ka jingken ya kisni ki bakhado baka jingken ya kisni ki bakhado. Kalong nadu kajingwan banengkong utra Jesu. Kalong nadu kajingwan banengkong utra Jesu. Kajingwan banengkong utra Jesu.
hado kajingwan ba arsin jong o full stop. Katang galong kajing shisha hado kajingwan ba arsin jo o. Katang galong ke ka shisha ba ngiken mau ba ublay ula penkut no ya kata kajing keren ke jo o ya kibriu day ha umalaki ulong u prophet ubakhatdo ba ula keren naga bentau belai bat ka kubor ka jo malaki kalong ka kubor ka basngau syarkai ba ka basngau terib lada fi pule bahaya ka kitab ka bakhatdo jong ka testament barim lane ya ka kitab ka jo malaki hadin jong u malaki kadon kapor jong gajing sngap jar ka jong belai bade kata kapor gajing sngap jar ka jong belai kalong kumba saus pa senam gajing sngap jar ka jong belai hakine ki saus pa senam ngim yo sngau bandon prophet ngim yo sngau bandon mano hakita ki saus pa senam ya kita ki saus pa senam ni ong ki silent period of God ki senam jong gajing sngap jar ka jong belai bat ki jiu haga to kapor ki apkmi ya kajing wan jong tau mesaya ti hadin nang to balakut kita ki saus wa snam ublai ula penmi shwa ya uyaknis nang penbaptis haswa jong jiso anda haba ula mi uyaknis nang penbaptis kala don kata ka jingki win kalau don kata ka jingki win kibriu ki perkat bat ki modor ba une udai utau mesaya don ki ba perkat kumta te ki lecture klau namar uyanes nang penbaptis usa syata syari klau nang ta kibriu ki lecture bat ki syak penbaptis hau uyanes nang penbaptis ngiken mau ya kata ka jingcia tenrei une uyanes nang penbaptis ulang ubriu uba ublay ulapha ban pen krek lane ban pen bena ya ka jingwan ka jong mesaya uyonis nang pen baptis ulay lupa uong baun sawan uba nadien jonga uba kamdei yang watang bangan keta bangan lau ya ki kejat ya ki juti ne ki kejat choro unwan utau mesaya te hadin ba ulawan u jisu nangta kibreu kidang muddor kat uta ume saya ubanwan te kamot kimuddor unwan be haga bor bat haga buram kum uriu he kum uriu krau kum nong sensyar kum musim hanrei endah ba uwan naga cinglong ret kim pediang yo ti kadai kata namar ba uwan haga dor ka ba kim kmi lenti te kita kibreu ki jiu kim trek ban pediang yo uang awan selaki jong Hendrai kita kibalong lagi jong kim pediang bat kim itu yang penban haga bakut gile ayo kisah narpana yo to ngitip ha ya kata syukwa ban penken mau te yang kata ka period ya kata ka por nado ka jingwan long beriu ka jong chisu baula wan long beriu syagane ka perthai ya kata ka por lane kata ka timing ka period latip ya ka kum kisngi ki bakhaddo kan bat kini kisngi ki bakhaddo kidang yai beteng bat ngidon menta hagini kisngi ki bakhaddo bat kan kot haga jingwan ka ba arsin ka jong tra jiso tho shu beteng nang to bat hadin ka jingwan arsin jo koma bat hadin ka jingwan arsin jong koma bat hadin ke jingwan arsin jo koma kan wan pat sakapor jong kabakot kan wan pat sakapor jong kabakot
kan wan pat sakapor jong gabakot lane kajing wai no ka perthe te hangne nganget bangilan nang khamsha hisu hadin kajing wan arsin ka jau chiso omdei shu tangkis ngi ki bakhado henrei kaperthei kaladon hakapor jong kabakut lane hakajing wai no jongka menta ngiem hakis ngi ki bakhado bat kini kisngi ki bakhado ki bamangi ngiem kin sakut no hakajing wan arsin ke jong tra jisu haga ba ujisu un sawan ban syau no yala ki jong unwan ban syau yala ki jong kita ki bala penkre yala de kita ki bala kela ka bamot kita ki bala yasok bat o kita ki basyarai ki baduai kita ki balong kum ki thei sati ki bastat ki bala long ki bala kre unwan syau no yala ki jong ba hadin kata ka jingwan pat ka jo ka babot nang ta kalong ka perthei kan poi no hakapor jong ka bakut kan lane hakata ka jingwai no jongka Pai syaka kitab gajau Daniel. Khadar lenong dekat basau. Ublei ulapen i hau Daniel ye kijing ye ipau. Bat kita kijing ye ipau giba ublei ulapen i hau Daniel. Kalong ba ulapen i syapang kabakut jong ki ai barok. Ka heading hangto. Daniel khadar ka heading hangto. Kaong kabakut jong kita kisngi. Kabakut jong kita kisngi. Haga dekat kabasau ngipule ye kini kikenten. Henry me ko Daniel totap ye kikten. Bat do pendaj laha ya ka kitab. Seal pen scam. Ya ka ei banam don syuk ba khura banam don syuk ba penkela lane ba balek da kumwei pat. Seal no. Pendaj laha, pen scam no. Ya ka ei bala dep tho. Haduk kapor jong kabakut ken. Bon giban long giban ya pet syane setai bat ka jingtip kan roy. Pi kita gide kipor bat kisngi kibakut baka Bible ka keren. Nang ta haba pule no Matius arvosau lenong dekat balai. Matius arvosau lenong dekat balai pat. Te haba ujisu udang syong halor ulum ki olep. Ki senran ki lawan hau jar ki yaong. Toya thu hangi. Lano bakine ki ei ro kinlong. Bat ka bakumno kadak ka jingwan jong me. Bat ka ba wai no kane ka perthei. Ka jingwai perthei. Today namar kata kadau ngisngo tho syai kadar bamenta ngidon hakisngi gi bakhatdo bat kine kisngi gi bakhatdo gi bangiem ken sakutno enda haba utrai Jesu unwan syau ya laki jong hadin ba ulawan syau no ya laki jong kanwan kapor kabakut katkum ka jingbu bait ka jingbu renti ka jong belai bat ublei unsa penwai no hero ya kene ka perthai namar ngilak dep ya keren mensyua lese don na pedeng jompi kiba 4 da ngau thau pidang kena mensyua lane phi 4 da yo kem bha mensyua ngilak dep ya keren ngala dep ai Bible study ya phi ya ka kitab jing penpau ya ki jing ya thu lepa ki ei ka banja hadin ka jingwan syau no ka jong Jesu ya laki jong ngila da ban ya keren ya kata namar ba mentangi em hagini kisngi gi bakhado ngi ong ya ka bakadei ka ya ka jong ka balang haga ju ka por ngi ong ya ka bakadei ka ya ka jong mensim bakhoj haga ju ka por ngi ong ya ka bakadei ka ya jong ka ching ai e haga bagi gentle hagi ba mangama phi ka perthei barok ka wei ngi yo ya kalat ban yo mat ya ka jing pen em ka bada ka jing ai e ka jong belai compare ki ai ki pop ki bangilale
Compare haduk kat no bengila jengai no ubelai compare ngilong ki ai ngi im kum no henrai la dangi kela ka bamut bat pediang yo Jesu ngi yo mat ya ka jing ai ka jong belai bat daga jing ai jo upen im ka nyengi yo mat ya ka jing pen im tingi ya keren bagane ka ya jong ka jing ai kan sakut no lano kan kot ya ka por ya ka senam ka tarik om dan batip henrai ka bangitip kalong bahkan kot no endah baka turoi kan sawa haka jingwan ka jong Jesu ban rong no ya lagi jong hangta kalat jing isen ai kan khang no ka ya jong ka jing ai ka kot no ka ya jong ka balang kan kot no ka ya men sim bakhoi kan kot no bat kita ki bela pen kre ya la de habaka turoi ka sawa arngot kia don ka jing thia ya iwei la shim no bat iwei la i no arngot kia don ha galengkha arngot kia la jing lek iwei la shim no iwei la i no kata ka de ka jing chia ka bangi ong ka jing rong no en rong no yangi bat la da ja bangi dang im ha kata ka por ngimpat yap kitu ki bala yap ki riu khoi kiba riu belai kiba layap haswa jongi maki kin ya her shwa enrong no yaki kin mi na ki jing tep daga met ka batmai kum ka to ka met ka bau Jesu mi pat na jing tep kin mi na ki jing tep kin her ban yashem hang te hasoin benang mangi ki badang im ong upol na ka sithi ji ki Thessaloni enrong no yangi lembat ki bat hadin bala rong no yaki riu khoi kabasa hang ne perthai kalong ki Kristan ki bom kela ka bamut mo lada jia ba ngim kela ka bamut lada jia ba bangi pen ya ka do no lada jia bangi ngibu teng ngitip bah ka Bible ngila pule bahan rai ngi klem le bat ngibu teng tenginam sya rong no jia yo ki Kristan ki bom syam lapan kre kin sakut hang ne ki bom long Kristan ki Muslim ki Hindu ki wei ki jatniam ki baper ki bom nge hau Jesu ki bom pediang yo Jesu kumunong penem ki nam sya rong no bat hadin jong kata kan jia kain kata ka jing sen sya ka bashir khai ka jong marat khlau bat ya kata ka por hadin ka jing rong no ka jing sen sya ka jong marat khlau ya kata ka por ngiong ya ka por jong ka bakot nalor ka jing sensyar ka jong marat khlau sa ka jing bitar ka ba ublai unthe aga ne ka perthai ni pule kitab jing pen pau ki nyau teli ki jing pendaj ki ba ublai un sapli nang tangi pule ya ki nyau ki pliang jing bitar ni pule ya ka jing syarkhai ki bom la ban batai nang ta ya ka rule ka ba u Krislam ler un sapen mi haga jing sensyar dan bor jo bau tau bom dan ya ka syap haga kti kamon lan ka selang mat un namla banti kum ta ter kita baro kinja ha ka por ka bakut hadin ka jing wan pat ka jong tra Jesu tementang idang don hagisngi ki bakado ki bangi hab ban pen kre ya lade bau trai un wan syau no ya lagi jong namar ladangi mes ya kata ka jingwan pat ka jong Jesu banwan syauno ya lagi jong ladangi mes ya kata ngihaban ya lang ba kita ki por ki ba jong ka jing sensyar ka jong Krislam ler bat ka jing bitar ka ba ublai unthe ya ka sngi on pendom ubenai un kelas 6 ki ka duriau kin kelas 6 ka jing lenyar lempat jong ki breu la tho ka Bible ba ka jing kordet ka ba syem pat la jia 4 jujia kan jalong haga perthai ha kita kisngi ki breu kin ya lenyar lempat ka jing babe ka pamla ban batai le se la dadei bangi kensting ngi le kai ngimpen kre la ka jing em ngi long ki Kristan ka jing babe ka pamla ban batai ngitip ya kata ngi pule ya kata haga bakum kata ka por sa setangga jing ken mau
Banong balai banga klem kela ka bamot. Balai nga klem imru balai shisha. Balai banga yalek kai bagani ka jing em. Kordet yanga. Pi. Te namar kata kadau ka jing em Kristan ka de ka jing em. Ka ba mdei bangi yo I tang ya kane ka ba menta. Ngihab ban perkat. Ba anda haba kut ki ai barok. Lanela da jaba utrai Jesu nuanno. Hato ngiti kena na em. Ban yo ban lem rengkat bat o. Ban long bat o chiu nom le chiu nom. Wat ai namar kata bakan lap kata ka jing kordet. Wat ai bakan lap kata ka jing kata ka bakut klam da pen krek. Lane ka jingwan ka jong trai Jesu. Haba ngim syempat la pen krek. Ialah ka jong ka jing em. Ti tong ini sange suang tu ngatrai ka labiang. Tengin saya beteng pat hagawe kata yau. Ngin saya keren ya ka poin ka baar. Ngin ya keren hagane ka poin ka baar ya ka jinglong jingman jong ki breo. Hagis ngi ki bakaddo. Ngin saya keren hagane ka tayo ka banwan. Te tongin mi nagane ka yeng ka bakentang ka jong belai. Da ka bangin ken mau baka Bible ka keren shibon syapang gisngi ki bakaddo. Yo kumno bangi klet. Hapedeng ki jing ya be jongi Shibon ye ki kam ki jam ki jing trei jing ta ka kamai ka ji kalej gawan ka jing nang jing start ban pen biang ye ki jing don kam makan ka do bat kum ta ter bat bangidang bun kam ban pule ye ki wei ki subject ki topik ki phang ki bangi ya pule ka Bible yo bangi klet ye ki sngi ki bakado te wan ai bangin klet ken tongin siem ye ki ni ki jing hikai bat ngin ken mau halaka do non bangi im menta hagini ki sngi kiba kado kisngi kiba kadon kam yangi bangin syarai ngin tuai ngin pen krek yalade ngin pen tikna yalade bangi long kita kiba la yo ya kacing map ya kipop bangi long kita kiba ublei usyam sngoba ya kacing em kajongi bangi yaj bat ngile ya kamon ka bakhot ka jo oken lem kumta ngimpat long kiba bet ban em hagi bakum kini kisngi larangi kwa ban lech shabeneng nganget ba pising tho ya kata mo larang ngim syampat lapen kre ya lade kamon ngimpat long ki babit ban im hagi sngi ba khaddo bangin lech shabeneng henrei larang ngim syam lapen kre kadujok le se kala ap lupa ki jing kordet ki jing kila ap lupa tetong nginem klet ngin yai kan mau ken ya kan ka jing shisha to belai un kerkhu ngin ya shim